tari bad ka khlam. U Ñiang Tari u dei u khñiang uba par bad syriem ïa ka dur bad u kther. U don shibun tylli ki kti bad ki kjat kiba ïarap ïa u ba un lah ban ïaid bad ban par. Kulong Kuma, katba ka ri Khasi ka dang lung eh, la ong ba ki briew ki dang ïakren bad ki maw ki dieng, ka khyndew ka shem bad ki mrad ki mreng, bad ki dang shaniah beit ha ka mei mariang bad ha U Trai Nongbuh Nongthaw. Shisien ka sngi, katba ki briew kim pat poi pyrkhat ei ei, la ong ba la wan poi ka khlam na ri Dkhar. Haba ka la poi sha kane ka ri lum Khasi, ka la sdang ban sar naphang ïa ki briew, ïa ki khyllung khynnah, ki samla samhoi bad ki rangbah ki tymmen. U khun bynriew haba la jia kat kane ka saw snam, u la sah ha ka dum ka lyngngoh bad ka kutlad. Hamar kata ka por, la wan mih uwei na ki khñiang ba par ba la tip kum u Ñiang Tari. Ban da jia kat haduh uta u pud, wat ki jingthaw jong ka mei mariang ruh ki don ïa ka mynsiem jingsngewlem. Une u Ñiang Tari da ka mynsiem ba shynrang bad ka jingisynei ïa la ki para jingbuh jingthaw, u la leit sha ka khlam ban bah ryndang bad aiti lut ïa lade ban ïasaid na ka bynta jong u khun bynriew. Halor ka hukum aïu ba ka khlam ka don hok ka don bynta ban wan ban leh trai khlieh, ban pynkheiñ pynkdiah ïa ka long hok ka long trai jong u khun bynriew ba la pynlong pynman da u Nongbuh Nongthaw. Namar kata, hapdeng ka jingïasaid jong une u khñiang uba par bad ka khlam, ka la mih da kawei ka jingïateh ba lada ka khlam ka lah ban pyndep ban ñiew lut ïa ki kti bad ki kjat baroh jong une u Ñiang Tari, ha kata ka jingïakut, ka khlam kan sa sar duh sa dam ïa ka jingim jong u khun bynriew. Hynrei lada kam lah pat, ha kata ka jingïakut kam bit shuh ban tuklar ïa ka jingim jong u khun bynriew. Hynrei ka hap ban mih ban leit phai noh shisyndon sha la ki jaka shong jaka sah jong ka. Haba la biang la ka por, ka khlam ka la sdang ban ñiew bin pa bin ïa iwei pa iwei i kti bad i kjat kiba don ha u Ñiang Tari. Hynrei hamar ba ka khlam ka la jan lah ban pyndep, u Ñiang Tari u la khih kynriew ïa la ka met riew riew. Ka khlam ka la kulmar bad klet noh bad ka la sdang ban ñiew biang. Hynrei kumta shi kumta ka la jia, bad ha kaba khadduh la jop u Ñiang Tari ba ka khlam kam lah ban pyndep ïa kata ka jingñiew ïa ki kjat bad ki kti jong u Ñiang Tari. Naduh kata hi ka por, ka khlam ka la mih noh shisyndon na ri Khasi ban leit phai noh sha ri Dkhar, bad kam don hok don bynta shuh ban leh bor thombor ïa u khun bynriew ha kane ka ri lum Khasi. Kumta sa shisien pat u khun bynriew u la sdang ban roi ban par biang. Katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka saiñ pyrkhat shaphang u Ñiang Tari bad ka khlam. Sngewbha wat klet ban ñion subscribe bad ïa ka bell icon, khnang ba ngin lah ban ïoh ban ïakynduh biang sa ha kawei pat ka bynta. Khublei shibun.